Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kibayat bayang ya Lynti Lariti International Center for Performing Arts and Culture mau kesiang hak step arpenyo terek unaitung arja arpenrio kilalap ya Metïap jong uwei Shynrang brio naka Khlaw haruat kate Lynti kania kalapin kindet yaki bat mar kalapin tip shiki board pulet kamau diang outpost kilawan poi maka kinho naka crime scene unit ban penlong ya jingwat bania na luar kisaki sabun laong ba ha kate Metïap kidan kidak Mait Laki-Laka kibam itu ithau sho ban ong pala ban ong baya kate Metïap lashwan bread ni lapin yap ha kate jaka shu ya kate Metïap ompat itu satya la kate jongno bad hadien bala pendep ikikam kat kom kikindon ain ha jaka balam lara pat eka Shynrang ban le eka postmortem Layo jing tip bagi bahayang kilawan poi Shynrang ban kam jing itu yau tei ubrio ha kapor no phai sngi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F mentah kasni Lawan ra shapi ling ba